शिलोंग के हो और रात को जागते रहते हो। कोई दोस्त चाहिए? कोई बात नहीं, इस ऐप पे कोई ना कोई मिल ही जाता है जिनके साथ आप पूरी रात कॉल पे बातें कर सकते हो। एक गर्ल बेस्ट फ्रेंड जो आपकी सुने। Husiar paitbah baroh baroh kadai ka apps ka bathok bat ka bala bantu ya ki pisa jong phe kadai ka apps ka that ya ka burom bat ya ka akor jong ka mikhalia jongi daga kertiang jong ka shilong lane ka sorba jong ka mikhalia sngoba share ya kadai ka video bat kerpat na ka sorkar bakan shimkhia halor kadai ka apps bakan khang sindon namar kala that bat kala pin cha burom ya kadai ka ri mikhalia ka jongi ngakar paru na pigi parlok bat ki bai ba baro sungobha watnom pendon kam ya kane ka apps namar kane ka shuthok bat ka shubam ya ki pisa ki jongphi kane ka application ka kular ya phi ban penyo Briew la ne ban penyo samla na kane ka apps sinrei kane ka dei ka ba shuthok kane ka dei tangka AI chat la ne ka AI chatting ka ba shu reply la ne ka ba shu text tang da ki AI imdei ki samla ki ba shabat phinomla ru banyo ya ki kane ka apps ka pha ban siwe pi shitingka naka shitingka shika artingka bat naka artingka ka poiru dakispa bat dakijar adu pa pynngop bat pinda sobang ban penlut ya ka pisa ka jongphi Henry kita ki ba message bat ki ba chat bat phi kim dei ki Bhabriew Shah Henry ki dei tang ki AI ki ba pin sobang bat ki ba pynngop ya phi om tang kane ka we ka apps ka ba penja borom bat ka ba that borom ya ka ri bat ka chala ka chungi henre ka don pat sakawe ka apps ka ba kerteng nolo ka taru ka apps ka ba di bat ka ba penja borom ya kane ka ri ka chungi शिलोंग शहर वालों, आ गई है एक डेटिंग ऐप जो सिर्फ आप लोगों के लिए बनी है। यहाँ आप अपने शहर और आसपास के शहरों की लड़कियों की प्रोफाइल्स देख सकते हो, बात कर सकते हो, कनेक्ट कर सकते हो। जबरदस्त है ना? share kane ka video ki parlok bat ki bahaya ki jongphi khamtam ya ki samla jongkari khasi jungi bakinam ngop ya kine ki fraud bat ki scammer application namar kine kylla ban pynngop ya phi khnang bakin yo kamai ya ki kublai shibun kublai shi hajar ngu nyine syampat haka we ka video